ki paralok ki lok barok nga ai ku blai ipi wei barok hage kerteng ke baim ke badan bor ke jong try jengi ba ulang u Jesus Christ komus jengi hage ne ke por bangidon hage ne ke border bat kat bangidang yat lenti bat kene ki paralok kadon ka khubor ke ba musim jo belai ubu ka donut jenga bangan ya sam hapdeng jongi wei barok jong kene ke por ye tu ye phailang bat nga kata kalong na ka kitab sam lai punyau de khot ke basau ye kintin ki bang kum ne to pen snyo bahai ye la de how try te un ai hame ye ke jingkwa ke dok not ke jong me kene ke khubor ke ba khot yang ye wei barok banginang ban pen snyo bah ye la de how try te u try bo blai jonga jong pi un ai ke te jingkwa jong ke dok not ke jonga un ai ke te jingkwa ke dok not ke jong pi kene ke jing em ke jong kene ke jing em ke jonga kene ke jing em ke jong pi kene ke jing em jong banginang ban pen snyo bah yo blai ka jing pen snyo bah jong yo blai ka mut ba bangin le e ka ta mon ka jong bangin le e ka mon ka jong u blai ya ka mon ka jong blai ngin le ngin om kan taj e ka mon jong blai la ding kan taj e ka mon ka jong blai ngi pen sneo ye la dia ang na ka Lukas nyol nong na khot ka balai pheu ki parisi bat ki rusak ki kan taj e ka mon jong blai sha ka ban sneo ye la dia naba om sham la pen baptis ki da o kane ka jing kran kane ka ktin ka jong blai ngi bat kane ka ktin ka jong blai ka bangi nget bat yene ka ktin ka jong blai ka bangi snyo shangya bat kane ka ktin jong blai ngala shim ba ka long shisha ka ta ktin ka ba kran ni ka jing em jong ka jong pi ka long ka ba kordor tam ha ka jing em jong ka mut ya ka mon jong blai tongin la kum ong Ephesus riu lo nong de khat ka ba riu om da ka ba shikri ha khmat kum kinong pen snyo bahai ki priu Henry kum ki shikri ki jong u Jesus Christ kum ki shikri ki jong blai kum ki shikri ki jong Jesus ngin le e ka mon ka jong o nadu ka men sim jong ngin le e ka mon ka jong blai nadu ka men sim jong i baro ngai kan tu ye pi ki khun ki jong blai ngai weri pi ki ba nget how Jesus Christ tongin nang ban le tongin le ya ka mon ka jong blai ngin le e ka mon ka jong blai but ngin ya sha si tom naga banta ka jong try jong Jesus Christ u blende ker kui fi un ker kui ngi yo wei baro ba yo snyao ba pej kene ka khubor bat u blend ker kui fi bat ngai chai kan mau bat ngai chai bu ka jing duai namanta jong pi ki parlok bat ki lok baro ngam ju klet ban duai naga banta ka jong pi ngai i ka jing ang not bat ka jing don kam jong pi ka jing duai bat ngai kan mau ban duai namanta jong pi kene baro ni don ha ka border ha ka por ti u blend ker kui pi ni ke baro naga banta ka burom jong amen